baleng hikai man lajan man gesngi haji syang aku ban hikai man gesngi tambang amla ban hikai man gesngi nga hikai lajan man gesngi baleng aku ban hikai man gesngi namar bau jisu hikai man gesngi kabar namar bagi apostol ki hikai man gesngi kabalai namar ba ngala ban hikai man gesngi habo ngala kebenengkong gede gewei kebenengkong gede gini ngala ban hikai man gesngi ami klem ngamdu kubor ngala ban hikai lenter kisngi nagawai kisngi shagawai kisngi nagawai teo shagawai nagawai ke benai shagawai ke benai nagawai ke snem shagawai ke snem klem shong thai ngala ban hikai kumta ngamlut shugo kubor ka bentar ba ar balai ngala ban hikai gede gini namar ba POE begini gede ka office tray ka banganga tray ngakhlem tray show dagawai pat ka kam ngakhlem tray kam business ngakhlem tray kam sorkar ngakhlem tray dagawai pat ka kam nga ai yaga jingim ban wan hang ni ban pule bible ban hikai ikhtir bulai so kene gede ga office jonga ba man gesngi habom don ga kam office ngapulot igapor bangan ngapuli bible kamut bangan puli bible arba saunta men ngathia ken henry ye ka jingem jonga ngapan kerpang ye ka shagane ga banta ban hikai ban pule ga bible banda pule tikna ya ka nagtaraw ngala ban le namar ngam trace dagawai par kam kane ga kam junga namta gitu ge itho inga ki bom pat itho inga ngatre hae ngapan ma phi nganom itho gitu ge prolog ki ba itho inga kitip ngadeu ban ngatre hae hare POE menta banga shong ha office jonga now don shibon ki briu ki pastor lane wat ki no yilap ki no hikai tinu blay ki bomla ban le kumbangale namar le sebat ki don khon ki don khti ki don ya ka yengesem ban pe wat ka duna ga por kimla ban concentrate ban ailot ban kimla ban hikai man gasi namar ki haban pe ki khon ki haban pe ki yengesem ki haban le chini chata ki haban le gini kata don pat ki bale ye goi pat ki kam business ni de ka jing tray kam sorkar but ki jing tray ba pero nagata daw kimla ban le kumbang ngangale ngangi bismutho don shibun ki briu but don ki prolog jonga ki ba dai ki no hikai bible ki ba tray kam sorkar ki ba tray kam shimet ki ba tray kam business tambah kimla ban le kumbangangale ki haban pe ya ke business ki haban pe ki kon ki ki haban pe ki yang sem ki haban le ki bon ke baar I mean ke bat sekali ke ban ngas ngotu yo briu bodon ya ga yang sem kam long ga besuk yo ngapat adang marwe na kata daw kapor ke don hakti jonga na kata daw ngakwa ban pendon kam hok ye gani kapor kat bangadang marwe kumne ban hikai ye ktinu blai bat hikai jana yaka don ki bri perkat yang ana mar banga hikai persya ye ga ba kujungai ba kimut yang abang ada Lucifer ki don ki ba nga banga ada Krislam ler don ki ba khot yang abang ada Christopher lamler don ki ba ong nga banga ada kon jong setan ba kunta ter hare lok bi ngakwa ban ong yepi ngalapan kerpang yelede ban ju pule ke bible boro ke jingim jonga ban ngalap pule ye kamenta dagi post nem hagane ke jaka hagane ke me hagane ke ben dagi post nem ngapulut po don ki beri perkat try bangampat pule ke bible boro ke we ke jis ko komik ke balak palat log be ila da shi post nem pi shong ani pimpat det ban pule ke bible ngam tip shu ngan batai kum no pi hoi kalong ba shisha ba don shipun ki pastor ki bom pule bible
Kishu pule ka hane ta shwaban let chim program shwaban let ngas ngotho kata. Namar ba ki kiro ki don ngejong yang sem ki don lagi jong kam ki jo ki kam ki jam jo ki bat kim la ban le bha kumba amen kim la ban le kumba nganga le. Ngam ong banga ngatam ye ki we no wat sung tho bakla. Nga keren ha ka bade ba gapor. Nga don ye gapor akti jo nga kat bagi ba plipat kim don ye gapor akti jo ki. Ki haban aten ni ki haban aten ni kita ki haban pe ki haban pe kita kat bangapat akti jenga so don ki beri perkat yang abang hikai bakla ke bible kadau ke dai namar ba namar ba ki ba pli namar ba yala de kim ju pule bible let's say wala de ki pule bible ki shu pule hang ne yang tai bat wala say ki shu ngau ye ga ba pastor ong le ni ki pastor ki ong ngam ong ba ki bakla ki pastor ki ka kam jeng akam ong mano bade mano bom de ka kam jeng akade bangan hikai phi ye ga jing shisha compare mano babot mano bombe bombot mano ba page mano bom page compare ka nongut ki subscribers ki ba don ki ba subscribe jeng ka compare ka nongut ki ba view yang ka ba don kam ga jing jeng akade ka jing shisha bat ngan ya be shi ga jing shisha tat hadu bakut ka jing em lada kata ka jing shisha ka pelong lada kata ka jing shisha ka bangang alap haga ktinu blai kaya persya naga jing kai ka ba jong ka balang jonga compare ngam khuslai namar haga ba kut jong ka jing im jonga kam ne ka ege ba kipat ba gi ong kam de ka ege ba gi bri ong re ka ege ba ka jing shisha ga ong so ka banung kong ga de namar bo jisu hikai ngar ngakwa ban hikai man gsi jisu kai man gsi namar bagi apostol rogi hikai man gesngi na kata daw ngakwa ban hikai man gesngi kabala gede namar bang ngala ban hikai kani kabala ban hikai don arbata kawai gede namar ngam do kubor syo ngala ban kren na kawai gisnam syo kawai gisnam klem syong thaj ngala ban kren ngadon ga kubor ka ba ngam kut syo ka banta ba arjo ngani ka ba ngala ban le namar ba ngampat don kun ngampat don khti ngampat ngam kapor ka don ha khti junga bat ngam haban le kiwe pat ki kam ngashong hang ni baga kam junga gade bang pule yektin ublay don gibri perkat inga trai namar ba i nga ba gade khuna ki i nga ba gade bagar kom kren jenga kam de gum ba kren ki pastor ki mut ba une tharau de ko le ki mut trai ba une de bom pat nang ban ngam ong ba ngatip lut sapa ngam ong ba ngade ba start ban kren si ngam de ba penak ban kren ngam de ro ba don ye degree ngam de ro ba don ye ga sub kiba ya ngam de ubala yo e ga nam doctorate ngasude u kristan uba pelot ye ga jingim ban pule ye ga ktinu blai dagi post nem hagane ga me jonga bat ka e ga banga kren nga pelai shabar nga keren daga ba e ka banga snotho nga keren daga jing snotho janga nga keren daga jing kit kle ka banga don ka banga perka ka banga tip nga habban yeng nga khamadu blai haga wei sngi wat mot banga syukren shu thao shane shatai kat siba poi lok ba e tang namar ba ka per naga ba pujiyo sngo kamut ba uneu ba ubakla leni ba umbom bakla kamde spang ka jimba kelas spang ka jimbom bakla nga kwa ka e ka banga nga angnot ka de kajing shisha ngampat tip lut ngampat yok lut hari ke ke banga ngayo yang ni ngaya ya be ngaya bot ya ka kat shaba kalam so kata dengan bentar balai kapon besar dei namar ba balai ngakwa ban hikai manusi namar ba don weu briu ubagerteng board airman une de briu na po Amerika une de briu bom ngej belai udah ubriu belayo ikan doktor, ne doctorate, udah ubriu bedon yang degree, udah start ha, but udah ru scholar jang ke testament berthamai, udah ubriu nong wat benia ke testament berthamai, but udah ubriu ule ukuran persya ya ke jingai jongi ke Kristen, but udah ubriu uhikai man lagasngi, ban hier thmai ke jingai Kristen, uhikai man lagasngi, siapa? Lada udai ubom ngej belai udai belayo ikan doktor udai beri start ado kata tabat hikai atak hirtma ye gejinge Kristen ngale ayu nga khlem trade ga way pat ga kam khlem trade business nga khlem trade sarkar shu nga shong hani nga
ban hikai ktinu blai amin ngan syong klem ngan syong ngap klem de le lok be inga kwa api suto don hapertai cibon ki beri ba atak ki ba keren malagasngi ye ki ba persya ye jingi kristan nga syong hane de ki postne man puli bible pitharai kumno nga chu ngap jar namar bo ne de bri ubam nget u blai ubam nget ye jingi pat jong tra jisu uang baga jingi pat kede ke bo bri u shu thau sam bo bri u yo ye doctorate jong testament bathamai uong baga jimi pat jong trajis jong jisu gede ke ba ubriu shu thau pi berkat kumno ngan shu ngap jar habo ne ubriu man ngasngi ukuren persya ye gene ga bible jong a jong fi ye khtin blai to yukrum mathe ini lem hikayah khtin blai yukrum mathe lem hikayah ga man ngasngi compare ka nung gi page compare ka nung ki bompej kaba don kam gade ge shisha leda ubriu bom tib ble uba ble presha yu ble uba kren presha ge ktinu ble ye gene ge jingi ukren man gasngi ngale ayu yu krum thai gene ge ben ini yu krum thai gene ge kot ge slaj po drol jini so ngarai leda ki wai ki briu ki bom tib leda ki wai ki briu ki ba her thma ge jingi kristan ki hikai man gasngi ngaro ngan hikai man gasngi kebenta kebesan sangapa benekong gede namar bu jisu hikai man gasngi ngaro ngakwa hikai man gasngi namar bi apostol hikai man gasngi ngaro ngakwa hikai man gasngi kebalai namar bangala ban hikai kebesau namar bu ne ubriu ubom tip uba keren persya ye ke jingi hikai man gasngi na kata da ngaro ngakwa ban hikai man gasngi kebenta besan kepoin besan gede namar ba itik kena syu ingin ke pertai mio ti kena de tip jawanu poi ni tip de gamon chau iu ja na ga ta ga daw ngakwa ban pendon kam hok ye gani ga kebu kabang ngadon haswa bangadon ya ka ying gesem ngakwa pendon kam janai ye gani ga por daga banga yalap ye ga gospel kat ba kapor ke dona khti jonga namar ngam tikna ye ga jingem ngam tip ayu gan jala shai so ye ga bangala pulut dagi snam dagi post nam hang ni ngakwa ban pendon kam ye ta ngam tip ke ban jala shai mar ne protege long bom tikna so tip ga chon ya ni covid 19 ni na ta da log bi ke bang akren nang ni ngakren daga bang sutu ngakren daga bang hap a jingken ni kamar blai kam dai besuk ban hikai log bi kam dai ke besuk ban shu ke jingi kai ektin blai kam dai bapi le igne tai bon ki rukom ta bapi shu kwa na ta pi shu pule ka jisen arsen na ta pi hikai no ban hikai ektin blai pi dai pan shongkop dagi snam dagi post nam majisha bat sami pan hikai ektin blai